Khublei ïa phi kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel Charlie Translation. Lada phi dei kiba dang shu wan thymmai ha kane ka channel, subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki videos kiban sa wan ha kane ka channel. In Hindi, मुझे बता दो ना कि आप कहाँ पर हो। In Khasi, ïathuh seh ïa nga hangno phi don. मुझे बता दो ना कि आप कहाँ पर हो। Ïathuh seh ïa nga hangno phi don. मुझे बता दो ना कि आप कहाँ पर हो। Ïathuh seh ïa nga hangno phi don. In Hindi, मुझे। In Khasi, ïa nga. Kynmaw, मुझे ha ka Hindi, ïa nga ha ka Khasi. Ha ka Hindi, बता दो ना। Ha ka Khasi, ïathuh seh. बता दो ना, ïathuh seh. In Hindi, कहाँ। In Khasi, hangno. Kynmaw ïa kane, ha ka Hindi कहाँ ka mut hangno ha ka Khasi. In Hindi, आज्ञा का पालन करना। In Khasi, kohnguh. Ha ka Khasi, kohnguh. Ha ka Hindi, आज्ञा का पालन करना। Kynmaw, आज्ञा का पालन करना ka mut kohnguh ha ka Khasi. Ha ka Hindi, स्वतंत्रता। Ha ka Khasi, ka jinglaitluid. स्वतंत्रता ka mut ka jinglaitluid ha ka Khasi. Ka jinglaitluid, स्वतंत्रता। In Hindi, दारू पीना मना है। In Khasi, la maham ban dih khor. दारू पीना मना है। La maham ban dih khor. Ha ka Hindi, दारू पीना मना है ka mut la maham ban dih khor ha ka Khasi. Ha ka Hindi, दारू, ha ka Khasi, ka khor. Ha ka Hindi, पीना, ha ka Khasi, ban dih. पीना, ban dih. Ha ka Hindi, मना है, ha ka Khasi, la maham. मना है, la maham. Kynmaw, ha ka Hindi, मना है, ha ka Khasi, la maham. Ha ka Hindi, मैं नहीं मानता। Ha ka Khasi, ngam ngeit. मैं नहीं मानता, ngam ngeit. Ngam ngeit, मैं नहीं मानता। Ha ka Hindi, मैं नहीं जानता। Ha ka Khasi, ngam tip. मैं नहीं जानता, ngam tip. Kynmaw, मैं नहीं जानता ka mut ngam tip ha ka Khasi. Ha ka Hindi, मैं नहीं जाऊंगा। Ha ka Khasi, ngan ym leit. Ngan ym leit, मैं नहीं जाऊंगा। Kynmaw, मैं नहीं जाऊंगा ka mut ngan ym leit ha ka Khasi. In Hindi, चेतावनी। In Khasi, ka jingmaham. चेतावनी, ka jingmaham. Kynmaw, चेतावनी ka mut ka jingmaham ha ka Khasi. Ha ka Hindi, चेतावनी, ha ka Khasi, ka jingmaham. Ha ka Hindi, आपको जो चाहिए वो आपको मिलेगा। Ha ka Khasi, ïa kaei phi kwah phin sa ïoh ïa ka. आपको जो चाहिए वो आपको मिलेगा। Ïa kaei phi kwah phin sa ïoh ïa ka. आपको जो चाहिए वो आपको मिलेगा ka mut ïa kaei phi kwah phin sa ïoh ïa ka. In Hindi, आज नहीं तो कल। In Khasi, ym mynta hynrei lashai. आज नहीं तो कल। Ym mynta hynrei lashai. Ha ka Hindi, आज नहीं तो कल ka mut ym mynta hynrei lashai ha ka Khasi. जो होगा देखा जाएगा। Ïa ka ban sa jia sa ïa peit. In Hindi, जो होगा देखा जाएगा। In Khasi, ïa kaban sa jia sa ïa peit. Kynmaw ïa kane, ha ka Hindi जो होगा देखा जाएगा ka mut, ha ka Khasi ïa kaban sa jia sa ïa peit. In Hindi, मैं तुम्हारे साथ हूँ। In Khasi, nga don ryngkat bad phi. मैं तुम्हारे साथ हूँ। Nga don ryngkat bad phi. मैं तुम्हारे साथ हूँ। Nga don ryngkat bad phi. In Hindi, पानी ठंडा है। In Khasi, ka um ka khriat. पानी ठंडा है, ka um ka khriat. Kynmaw ïa kane, पानी ठंडा है ha ka Hindi, ka um ka khriat ha ka Khasi. In Hindi, क्या ये तुम्हारा है? In Khasi, hato kane ka dei ka jong phi? क्या ये तुम्हारा है? Hato kane ka dei ka jong phi? Kynmaw ïa kane, क्या ये तुम्हारा है ka mut, hato kane ka dei ka jong phi? Ha ka Hindi, क्या ये तुम्हारा है? Ha ka Khasi, hato kane ka dei ka jong phi? Hello everyone, thank you for watching till the end of this video. Ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video, ha kawei pat ka por. Te kawei ka jingkyrpad na phi, ba sngewbha like bad share ïa kane ka video. Kumjuh ruh subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki videos kiban sa wan ha kane ka channel, bad ban ïohi shuwa ïa kiwei ïa ki videos kiba ngan sa upload ha kane ka channel.